Kawei ka Bolero pickup kaba kit ïa ki narot kaba don ïa u registration number ML 12 1202 kaba wan na ki phang Byrnihat ka la leit tynrah nadien jong kawei ka trok kaba don ïa u registration number RJ 23 GB 8292 kaba dang ïeng ha surok bah. Katkum ka khubor ba la ïoh lum, kane ka jingjia ka la jia ha ka 10 tarik u Jymmang 2022 ha ka por 1 baje mynsngi ha surok bah jong ka shnong Umdihar, Ri Bhoi District. Ha katei ka jingjia, u nongñiah kali jong katei ka Bolero pickup u la sahkut hapoh katei ka kali. Bad dei lyngba ka jingïarap jong ki paidbah la lah ban sei noh ïa u bad la pynkit noh marmar sha Civil Hospital Nongpoh ban ïoh ïa ki lad jingsumar.